Kaseng Himalang Rin Simship kalai ban Idor Kas Hakmat Ucharman jongka Meklea Rural Bank Kabadon Hashilong ban wan dawa nakatai kabang badai ban pen khas na trekamno Syawa Kaji Kabadon Hasawes Kasil District Namar kalapan jenjar yaki pajba haktai katan langrin ban wan don kam tang ya ikam ibarit syadu syamau perwat pensengau uba PS lengdo Presiden Kaseng Samla Himalang Rin Simship hakajing ya kenduk hakilat patah gubor Hashilong Uba PS lengdo habab pensengau ya kejing kipaj ba kadong katan langren uloong bahabadon kamban sei pitang tang sanspa lani arhajar tengka kalasyu ya biang no tangbat kabai kali kajing jingai na mau kurwat syahwa kaji kalong kemas sanpau kilometer bat pedasyu banwan bu neken show pisah habang namar kajing jingai kalabu kajing ya kipaj ba kadong katan kamtam kinong rep ne kinong seng kam seng jam ban apply lun pensengau upres dan Kaseng Samla Langrin. Ketika state level bangka komiti dia hadin kata namata kajing mentoi hi jongki pajak nasional jong tiga dong kathan ni nginfa perkat la ngin don kam ne ambangin ya kenduk UCM bu hanor gane namar ba ya mentah hi pet te kala long sia ka don kam te kembang aya tu epi mene ba nakaliang jong DC ru deputy commissioner jong ka Southwest ru di ong ba ka di tang kata kajing ba kamdon ya ka proper internet connectivity te andai katung kajing UI jungi pat kita ka internet connectivity ka biang dan ngin saya kenduk biang ya ba jadi betkan ya i deputy commissioner jongka Southwest nata ngin sa pet la kadon kam ni am yangi bangin ya kenduk lu ya i chief minister jongka jalan kenang ba kan lang namta kajing mentoi bat kajing kerku ya ki pat bak nasional jong te kadong atai nakaliang jungi ka Sang Samla Himalang Rin te hatin bangila ya song meeting UI ya kajing duna pada kajing don kam hang te po gadong kathan jongi te ngila don ru kajing ya stu jing mutlang bat kini ki nampu ki ka PSU dulun circle ru ngila don kajing mut bangin ya kenduk men bangin wat kilat kileti kumno bangin yo kalat ban set up no ya ki bang hapo ka dong kathan jongi la kumno no kadon kesinong hang te hapo ka dong kathan jongi sanpau tuli ai kisinong katkum ka rof kopi ka bangi suyo ban wat jing tip kumtong kadon kumba supply tuli hang ni don hakti mita hande kini kisinong kumba hapo sanpau tuli ai kini kisinong kimat jing sisa namar ba ki da kilet sei pisah na bang lane ki don kam ai nah ko bang ki haban travel lane ban pelut ya kapor joki nata sibu unta la ki don pisah arhajar kabai travel joki dan ka bai sngi joki banlit tang namta banlit don kam sepang kamut pada namta kata ka arhajar ki lahapan pendut no khatsan spak lani si hajar de kam don jing mentoi su bat kam don jing mut su namta joki de ta katau ngi nakaliang joki ka Seng Samla Himalang Rin ngi dap da jing sioki halor kene tengi ngi UI ka jing don kam bat ka jing isen ya ki pai ba no snong jong ka te ka dong ka than kam ta me ki nong rep ngi UI ki nong rep la don ka kabang kibun ki jing mentoi lani kibun ki advantage ki ba yo lembaga bank namar la ni thai kum ki jing yo ki loan ki nam ka bank ban kersan ki nong rep te menta lembaga jing bomdon yo ka bank kesem jing sa ki nong rep jongi te den takat nakadau ni wan gen ban tepat bat ban bu ya ka memorandum Ahmad jong Charman jong ka MRB ini hari nakaliang jong i ong ba yang mentahi hawat i long bala ko ban ya keren bat ni ban ngotu e kejing jongi hari ong ba imlak ban namar ba kadon kam ya kenika state level bangka committee ni don kam bangin hapan lech kata ka level nata kasyong ru ha ka state government la ka state government ka sim ya kenu ka senjam ban yarap ya ki pajak nasional state namar dang ban hakine ngantang yo ban ya keren bat i deputy commissioner jong ka Southwest Kasihil ti jing sai deputy commissioner jong Southwest i pensengau ba ka jing hi kalong ba kibang ka jing jong kibang kalong ba kamdon ya ka
internet connectivity. Hari katkum ka research jong ibat kalong ba ka internet connectivity kala biang hastim ta. Hari ngimti pat ya kajing hadlo karukom. Hari takataw tengi kermen ya kabahaban nginsa move kemat ban ya kani ka ban lech kani ka state level bangka committee tengi kermen skam ba nakaliang joki kin sa ai ka positive respon namta kajing mentoi joki pat ba no sa snon joki ga dong ka than jongi bat ngi appeal su ang ne ya local representative jongi ba in ya sim khielang rangkat bat ni bat ban buddin ya kani kam nang ba kan long kajing kerku bet kalong kajing mentoi nam ta ki pat ba no sa snon jong te ga dong ka than